ko handman ko para ha u Jesus Christ ha kanai ka step sachisin u Jisu u kren yang badepi bad u khot wer bad yang badepi ban pusan chapang kahima ka jongblai ubata yang badepi ka kahima ka jongblai lengba kine ki artli ki farsi kebenengkong kadai chapang u sembai sinapa u sembai u baretam bad kumjuro na kanai ka farsi chapang utiak kidon jingmut hadu kata-kata habang ipej ialah kajong kajeng em Kristan kajengi habang ipej hapo kabalang kajengi deken diat ngin pej kamod ayu une usembay sinapa ha kajeng em Kristan kajenga kajeng pi ha kano kurkom uyos riem bat kajeng em Kristan kajeng Kristan jongi iwe pa iwe Menekong kohan men ko parang ngitip ba une usembay sinapa ne ubang ngitip bha mangi usambai terso ulong ubarid bha hanrei habang ithung yu un sahe on sasan bat kumbaong Jisu ha gospel memanta kasngi kisim kiwan ban snaskum bat kinwan ban ritngan ha namar ba udon kitnat udon kisla hapo kisla bat kitnat gijung hapo une uding kin sayo ri dengan maki kin sayo gejing suk kumjuro ha kajeng em kajunga kajung pi habang ipej nadu basdang jong kabalang Kristan Katolik jungi ne kabalang Kristan kajungi ngiti ba uji suhi marwei ulasdang ya kane kabalang ulawan sak perthei lengba kajeng e kajong ublai haba wan sak perthei u sedang ya kabalang marwei hidalade hanrei kajing long marwei kajung u ha kajeng e ublai ukpa u lajit ya kinong bot kejung u ki apostol bat rengkat bat kisenran haden kejung yap kejung u ngiyoi ki apostol ro ha kejung tuna kejung ki ha kejung e kejung blai ha kejung e jung ki yo blai ki lej keleng sodong ban yalap ya ke gospel kejung utrai bat kajing don jong ki para bangai ki pat Kristan ke kanangkiu nakaway kasngi nakaway kasngi nakaway kejaka sakaway kejaka nakaway kari sakaway kari but hadu menta ngilong kita kisembay jong kane kejengej keba uji sulai pej kabalang Kristan kejengi kasdang hakrokom kabaret hanrei menta kalahe kalasan but baro mangi ngide kita kisim kibawan syong ri dengan ha kane kajing Kristan. Dalam ba kajing kajong blai bat bangama pi ngelayo ban ri dengan ha kane katenat jong ujisu kepada kebalang. Tikohan men ko para kane kai ka khot ka wer yang abade piru ba mangiru ken. Wat ha kajing long barit jengi, wat ha kajing long batlot jengi, wat ha kajing long ba jengai jengi na ublai ka khot ka were ngai pi bangin wan khamjan shu bangin wan ritngen bat ka jing ritngen jungi how blai ka jing wan ritngen jungi how Jisu badai nong sispa unong panem jungi ka khot ka weru yang abadi pi bangin ai gitnat jungi hai ki we pat lengba ka jing ngej ka junga ka jung pi lengba ka jing im ka junga ka jung pi lengba ki kam ki babha ka bangile ha ka jing em jungi ba man lagasngi to ai bakat kabangile kinlong kita ki jakar dengan na gebenta kiwei kumbanga ngeng yalade bat kumjuru pi pinge yakane ba kajing em jong pi kamde na gebenta jong pi marwei hanrei kajing em jonga kade na gebenta jong kiwei to ai baken kajing em jonga kabaret kajing em jonga kabaduna kalong kum uta usembai sinapa habalatung yu hapo kabalang habalatung yang hapo kabalang ne ha kajeng Kristan kan he kan san kan roy parumpare bat kiwe kin sawan ri dengan hanga kabamod kiwe kin yo jing mentoy na kajeng em Kristan kajunga na kajeng em junga kumukon jong ublai kane kaba nengkong kaba ujisu khot wearing ip lengba kane ka farsi sepang u sambai sinapa ubaret kabar padu Jisu kren sepang utiat ngitip ba mengi
hakine kisngi hoj men chuangim ju shna cake Henry hakine kisngi ngilong ki bro ki banang bat ki start ha ban shna cake but what haka jing em jungi kinong kandong ru ngi shna ki jing bam per ban khlelang batu thiat habang shet jing shet ngi khlelang bat thiat u thiat ubaret Henry uto u ku ebi ong floor bangi ong mo kumong u hangni pureu bangi ong habangi khle yu uto pu bangi shet ne bangi nyeyu unsa he unsa long uba he unsa long uba jam ladang im ai yau to sinap yau to uthiat uto pu bangi shet long uba jam unsa long ban bam te kum juru ha ka jung em ka jung a ka jung pi ka khot ka wer ban long kum une uthiat bat kum juru upureu ka bamot habangi pe ya ka history jong ka balang biang sachisin habangi pule ya ka Bible nado basdang ka bakot ngilap ka de shisha thik kumbau Jisu ong ka jing khle lang jong nga ba do blei kan sa penlong ka ka bakrau habangi pe ya ka jing em jong Moses pe ka jing em jong Moses ubreu bathlon ubreu bomnang bom start ubreu baduk haba ha ka jing em ka jung ngi ye kata udai tang unong ablang brot Henry haba oblei wana khma jungu u Moses u IT yala de oblei u plan kle yala de bodu blei u penlong yala de komu khon jong blei u ngab yala de bodu blei u yalong ka wei bodu blei u pen I ka bor jungu lengba u Moses ulek ki kampala naga bentau blei naga benta ki pai ki jung blei ngitip ya kane bar kum juru habangi pe ya ke jing im jong David ulong ubreu baret ukhna Henry habau IT yala de hablei haba usngap ya ke jengkhot ka jung blei ule kampala na ka jung em jong David na ka banta ki pai ki jung u pe ka jung em jong ki apostol rukum ju kilong ki bro ki babet kimlong ki bro ki banang ki bastad kilong ki bro ki baduna kilong kinong kendong kilong tang kinong tong dokha Henry haba ki ngap ya ka jung khot ka jung blei haba ki IT la di hakata ka jung khot ka jung blei kilong ki bakrau hakmat jung blei u blei haba khlelang rangkat bat ki kilong kita ki bro ki bakrau kilong kita ki jung na ka benta jong ki wepa kumchuru ha ka jung em ka jung phikane kain ka bau Jisu khot u khot yang aya phi ngidai ban penred yala de ngidai ban ngap ya kana ke jing khot ka jong blei ngidai ban IT yala de bat klempep kata ka jing IT ke jungi ka jing ya long jong nga bat jong pi bat u blei usam pelong yang ngi ki bakrau u blei usale kampala na ka banta ki wei lengba jong nga bat jong pi ko hanmen ko para sachisin ngapen kan mau ye pi ka jing em jong nga ka jing em ka jong pi kam dei tang na ka banta ka jing mentoi yala de Henry kadai na banta ka jing mentoi jong kiwe kane ka ba u Jisu u khot yanga ba de phi habangi kwa ba ka jing em junga kan ai jing mentoi ya kiwe ne kiwe kin yo jing mentoi na ka jing em ka junga ba kiwe kin yo jing suk na ka jing em junga ba kiwe kin yo ka jing i na ka jing em ka junga ngade ban IT yala de how blai ngade ban ngap ya ka sur ka jong blai manga badu blai ngidai ban long ka wei hagi jing duai jungi hagi jing em jungi ba man la kasngi bat kum juru haki kam ke jam ki bangile man kasngi den mata kadau ko han men ko para hakane kasngi token ngi duai bat ngini ai duai man ka por man kasngi ba mangya ngan ya long ka wei badu blai khnang bangala ban long ka jing ai bangala balong ka jing i bangala ka jing aban balong ka jing suk bat ka jing mentoi na ka banta ka jing em jong ki para breu jungi en yoro yo Jesus Christ. Amen.